KSU Southwest Castle District Galadawa now Deputy Commissioner ban thung ye ki member joga District Selection Committee ki bam don dia de setia ba ki ki sang sang pathaila ni ki don dia de ba ki politician ye ni ki dapat pawa ka jing ai ka jing tho chu Deputy Commissioner joga Southwest Castle District hagan ka jing dia kan du yo DC ye po ka jing lam jong ba forward man nong remo blong president nagal ko sang Galadawa ru ba ka DC ka de ban long ka por ka ba khu ba kum ka de ban ai report rekam ban lakasnem Terima kasih makalang jom ka isu sarwas selesai nilai yo benar kundu ya Deputy Commissioner jom ka sarwas selesai ju or wade chairman jom ka District Selection Committee sarwas selesai hakan ni jing du jungi galong ba mirara itu ba khatsan tlai khatsan tlai himat ya ka bana klang jungi labo himat jeng dawa hapo District Selection Committee hadin bang ladon gajeng ya kran nakaleng jong ka district lembat nakaleng jong ka employment monitoring cell jong ka KSU Central Staff Council kini kesan teli ki margin dawa long ba kabanang kong ka bangi nakaleng jungi KSU ni kam stress kolong ba habde ba ki non official members jong ka district selection committee margumite hi kolong ba kum ki office memorandum jo snam al jakat saw kum guidelines pat kum company aja ke si kolong ba ki don kumalai ngot ki non official members pat kita kolong ba vice chairman ba ngot members te habde ba ka jing thong ka jing jet kini non official members naklang jungi KSU ba nakapor por julap ba babun hi bari members kita ki member do po jong ke political parties lani kita ke beri badan jeng adai bat lani badan kita ka political affiliation berkanu ka parti te naklang jungi galong ba habde ngini benta nila sojas da ka baong ba ngila dawa si bo district berkunjung si bo sarkar ba lak nom no galong ba kindai ban jetsu ya ki beri badan jeng political parties kum ki na official member support DSC ada kita ban jet yang ka beri balaj na ka no ka jeng karso politics bar ka ju por badan ni kata ka jenang tip dan coalition ka babiang ka bala ban pediang da baro bakin sim ya ka kam kum kita ki non official members hapo jo ka district selection committee jeng ka sabwa selesai te ka wei pot kalong ba tang azimut hujungi kalong ba azimut ba habde ki aplikan sapo nam ta ki pus ba per po jeng ka DSC sabwa selesai ba kita ki aplikan selani ki nongwan tap kam de ban page dan de ban sim ya ki breu ki bala ban bat batep ya ka kasih ya ka ten kasih te kata ka de ka wi kamat ka bana kaleng jungi tung ka seng la pan sngo bat sa ka wi namar kumbalong ni ba hadin bang play advertisement ni ba tentang ka simpor ba ya ke DSC ba kan pelaj ya ki bahkan penlong kondok ya written exam pada dim do kondok written exam i ba kasimpor ba kin penmi ya ka result jong ka written exam lani personal interview ta tapel ti nakleng jungi hebre ba kani la dawa na ki board district na ka district selection committee ba lakum no golong ba kadai ban pandap hapo andrubanai na du ba plaj advertisement kumud ba sbu la plaj ya advertisement kumud hapo andrubanai di ban pandap ya ka recruitment process na ta ki pus ba per kumbal plaj advertisement da ka district selection committee bat ki wei golong ba la ong ban bar i ba kadon ka jing keno da kum di kuntai halo dei bat ki candidate kami ki jing keno na ne na tai ya persa ke DSC te na kala jungi hadin melayo abani slok lang bat ka environment bat ka employment monitoring cell jong ka KSU Central State Council ya so dei ban ong ba ka DSC ka dei ban supply kita ki carbon copy jong ki ong marksheet sabro candidate baya kon ya ka DSC kata ka wai sa ka wai pot kalong ba pan laj na kinu ki jing sya keno kantam ka dei ka personal interview long bilang sojas kumbala hapo ibabun kipus kumbala direct ka dagi bor sokar pedeng bonong ba lagu nomno de ban abolish lan de pendu ya personal interview marbon sen lada ha personal interview hoj awrten exam la se kala ban jenjar ban pulit jenjar ban su ai max no lan su dan su ai preference no re haka personal interview hi bonsen kalong ba kala bandan gidan ka kumbala karan do bukun belang kolong bana klang jungiru ni sotho bat ni don ka jing i bai lo se kan don ka preference legba personal interview no candidate te namar kata na klang jungi kolong bang i la pan sngo si bot district
Saka District Selection Committee Southwest District bakade ban ra ekni sakabar badai pe jong skajala badai ban ong badai ban pendu ban avalish ya ke personal interview no ta ki grade B C badi hapo jong ka DSC